Kohimen kopera bayid hautrai Jesus Christ. Mindakas ngi kabalang kaken mau lai ngut ki shipara. Ne kawe ki ingase. Namarba kalalong ki ingasem bayid palad yaw jisu. Yid toin yaw jisu. Balayim badu jisu. But ngilabannong kilong shipara badu Chris, kilong paralog jungu Chris. Bad upaba kuit po Francis, ula ong bangide bendrake yakas ngiburom jongene baro laingud. Shuaya kane ngireke tangas ngiburom jong martaba kuit. Henry upaba kuit po Francis wong, namar baro laingud kidon bindalam badu Chris, baro laingud kila id yaw jisu. Baro laingut ke jan badu jisu, baro laingut kila mane yaw jisu, te nginbu iya kasngi buram jong laingut ke shipara, kibala id, kibala mane, kibala shakri yaw jisu, kibala shashkor yaw jisu. But baro ke ingasem kakarlalong ke ingasem jong ukris. Resi habang ipait haka Bible ngiyo ngim yusngo shapanga jimbatai halor ki kimiki pajongki. Kama mudla se kilong ki kunswet. Ujisu la yedi ki kunswet. But makiru kila yed toin ya ujisu. Bad paraboru jisu ula shem jingtieng hakane ki ying. Ujisu mjuklat kane ki ying. Katasin kaba ujisu la Jerusalem ula leisa haying jonki. Katkum ga jimbatai ya ka gospel, katkum ga jimbatai jongi nongto bakuit ngiyo ya kane. Wachua ba unyap, ulasham jingtengan ha kane ki ying. Hadu kata ujisu yid yaki, kapamud ki ujisu ula tap mensiam yaki. Ngiru ngide ban ring mensiam naga jingim jonki ne laingot. Ban ngiyos ngo haba ulasara sulayap, kadon ga jingkoslai ha kine arngut ki. Shipara jongu Lazarus. But nios ngoru nala ki jongi shindur jongi ne arngot. Baki don jinget yaga jimmi pat jongi bayap. Na maru Jisu hi ula hikai halor kane ka pang. Jisu la hikai but ka marta kala kinmau kindiang yaga jingi kai jongu Jisu. But ka ong hoit ngangait yaga jimmi pat jongi bayap hagas ngi kadu. And Jisu udam penbeit yaga ngalong jimmi pat but ngalong jingim jaru bangait hanga unam iya lano kane kalonga jinggermen jongi kane ke jinggermen kade ben palai ludi ngi na ke jingting larangi peit larangi shashkor ha ke social media ha ke nigi por don bun ki briu ki prophesy ke don gi ba yathulupa ba kan mi jumai bun ki briu kiti Don't way u prophet ha Japan ulayathulupa ha ka santarik July kan mi ya ke jumai but ka tsunami but kan pinjot no ya ka parte kam dame ke Japan baro kinong Japanese ke lati kalayait mindangila poi ha ka arpo kendai tarik July don ha kini ki tain jongi don gi bayathulupa ha ka arpo we tarik kan sami jumai bashir kay bad bun ki briu kin sayap kan rongno da ka jumai arpo uberu kalayai lai kamjia eyai house nem katkindai spa kindai po ar ha South Korea kadan kawe ka kinhun ki baduai bad kilayathulupa bad kalade ka por jingwa ya ka parte baro ki batre kila yino ikikam baro kinong rep kila sange ben rep but kila bam load kat baki don bad habala yahit katagas ngi kisno kila du yakikam ki jam kila du yakibam gedi kila snow duk kila snow kuslai ko himmen ko para ngiyus ngo kum gini ki jingiathulypa na kiburyo nang ni nang ta ki ong hana katagas ngi kan kut no ka parte ni don kiburyo ki ong kan jia ke jingjia ba shirke bad habang yus ngo ngi baro ngi ting bale ngi ting na mar ngim don jinge jisu ong
jaru bangit walada uya pru unim but kane kade ka jingular jongu jisu ngi haban ngit hakiburyu ke bak yathulupa bun ke baro ne ngi haban ngit hau jisu ula peni lupa da ka jingim jongu kai ka ban sajia nagata ka daw kam Marta Maria bad Lazarus kilongi nuksa babayangi kila yo I hala ki jongi kamat kai ka bala jaha kamat haba Lazarus ula yam jisu ula penmi pat yawu jisu ula penim biang yawu jisu ang ladapi ngit wan ladapi ap pin em uta uba em bad ngit hau jisu ngide ben ngit hau jisu ka jingit ka ba kongsan kaya ke jinglong percaya ke jingit jingtieng don gibri ke ba penting yangi habon girukam they say don bon gibri habang yus ngo kum kini ki jingiathulypa kila tieng baleng tieng na margim don jingit hau jisu ban light na ke jingtieng u jisu ula ai ya ke lindi haba ki apostol kila shepting ha ke duria u jisu wa shepting ngit hangaendre bon gibrio ki jid ban im ha ka jing shepting ban ya ka jingit bon gibri ki kloi ban snap ya ke jingi kai baharo ka ba wan na ka perte ya ke jingi kai jongu jisu u jisu la yathulupa u jisu la ang haba piyoi kum gini ki dakishin kin mau leze kala janwa ya ka perte henre u jisu la ben rapro Omdon mano batip yeke jingwai jonga perte light no uble upa what ya ukondru untip what ya jisu ru untip tang uble upa utip lada uble upa marwai utip badu jisu umpatla bantip kumno ngi ki bryung ila bantip kane kalong ka jinglong nga bangi deven sautu nakata ka daw buun ki jingiathulypa jonga perte kalamshim la seiso kalamshim la urlong namar ki yathulupa ha ka jingtarai ngatarai ngamudur ne nga yusngo ne nga yo iki on henre bunsin ya ki jingyoi jonki ka jingyosngo jonki ya ka jingtarai jonki ka jimmudur jonki kamju seiso namar kamju wanna uppa kamju wanna uppa namau jisu wong tang uppa utip syapanga jingwai jangga perte temintang ide ben keli balengi syapti haga jakaban syapti ngide ben nge ton bun gibru kiting hagene kapor hoy ngide ben ting ladangi im hagapop ngide ben syapti ladangi jingai na jisu ngide ben syapting ladangi la kendai dia jisu ladangi dang len ya jisu haki kam gi jam jangi haka jingim jangi ladapi dang jingai na jisu ladapi im hakapop pide ben syapting ban wan pai sha jisu pide ben wan pai sha jisu pide ben ngeit ha jisu balengi ngop hakapop balengi jingai na jisu namar ngi khiar na ka jingeit ngi talot ha ka jingeit ka jingkot jang ka tinu balai kalong ngeit ha jisu Kerla ka bamod ngeit ha ka gospel but kane kade ka jingko ajongu jisu but kine ki laingut ki shipara kila em ya kane kila ngeit ha jisu habau jisu ang lada ping ngeit pin yo I ya ka burom jongu bale but hangne ngius ngo ka Marta kala ang ngangeit ba melong u Chris ukon jongu bale utau ba wan sha ka perte ka Marta kala pala ya ka jinge changa ngangeit ba melong u Chris lada me ong eye lada pi mud ban le eye kan urlong ha ka jinge kane kade ka jinge ka bangi de bandon kane ka jinge kan perlong yang ngi ban lai luid na ka jinge ba bon jai lem kom da ngi be ya kil jumai lano ka wan jumai Bad ka jumai ka numwan bad kumba ap ye kinong South Korea kila ap shi ap nagavinda ka jingwai jonga perte bad kila snow duk pinban ko himmen ko para ngimdon kamban ap ya kino ki jinglong jonga mariang ngide banap ya ka jinglong jonga beneng kane kade ka jingi kai jongo Chris henre bon gi brio ha ka jimbi jonki
ki wad ya ki dakishin ka dakishin babatam kalong ka gospel ka dakishin babatam kalong ka jingikai jong ka bening jingikai jong ukris ka dakishin babatam kalong u person jong ukris nagata ka daw ki pharisee bat ki sadusi ki lawan ban ki nos new jisu bad ong ai hangi kawe ka dak badu jisu ong don dak ke ye yapi don dak ke ye yapi namar kayeng hakama jombi uta ubakam krau banyu Solomon Henry pim nget nanda pi wad ye kidaki barit baria na kane ka mariang imdon kam pai shau jisu nget hau jisu larangi nget hau jisu ye ki bayap kin mipat ngitip ha ka bible don laing ngut ki bru kila im lemba ka bor jongu jisu don bun ki jingjia Henry laing ngut kunjang jairus but kunjang kinte nine bad para himmen jong Martha but Maria Lazarus jisu dang peni hangi bun gidang te balengi ting ya ke jingia ngimde ben ting ya ke jingia Henry ngide ben ting ya ke pop kabamangi em ngide ben ting ya ki jing tamsneng jongi ngide ben ting ya ki jing tolot jingi mensiam jongi larangi pen kalain kum ka Maria bad Martha ngiru ngin sayo i Lazarus umipat biang na kibaya to hinaiti ko himen ko para ya ka jinget bi jongi ngimde ban shania ya ki jingiathulypa bam don nongrim ban yathulypa halor ke baro jonkane ka Mariam tang uble udon ka bor un penyai da ka jing start jongu un penyai da ka bor jongu haba wan kata ka jingjia omdon mano batip light no ublay upa ngiduay banginang ngay scam kalem dadon kano ka jingtieng jisube id karko kardo yangi pensle yangi penkantang yangi bangiru ngidon ka jingate bamelang ukrist ublay bay im badon ka bor halor ka jingim badon ka bor halor ka jingiap namar melong ka jimipat bad ka jingim Enyaro ya utrai Jesus Christ